Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello paralok baroh. Good morning ïa phi baroh. Te ka step kaba suk kaba kmen ïa phi baroh. Te mynta ka step paralok nga ïaid step biang kumne. Nga la mareh mynta shi round. Tang ba nga la thait em. Namar ngam da ju mareh step tista. Nga mareh step tang teng teng. Sa leh phi paralok da mareh step lynter namar ba lada mareh step lynter em, lada ym lah ban bam bha ka mut briew rai khoh beit. Ta ka daw nga mareh step hi tang ba ngam da mareh re mareh step, nga mareh tang shisien lane arsien shi taïew. Tang kumta paralok. Te bad kawei ruh nga jaituh u khih thiah re ta ka daw. Te paralok, sngewbha ban ïa leh bha ïa ki exercise bad mareh step namar ba ka physical exercise bad ka morning walk ka build ïa ka body strength, ka pynkhlaiñ ïa ka met. Ta ka daw kein dei ban mareh step bad ban leh exercise. Hynrei ban mareh step te ngan shu ong ïa phi paralok, lada phi mareh tang arsien shi taïew ruh ka la biang. Lada phi shu mareh step khlem kino kino ki jingthmu kein kum ki kam police kam sipai, lada phi thmu ïa ki kam police kam sipai te dei ban mareh beit man ka step. Hynrei ban ong ban shu mareh pynkhlaiñ pynjah jrem ïa ka met te mareh tang arsien shi taïew ruh ka la biang. Te paralok, see you next video. Okay. So like and share ïa kane ka video mo.